Ka jingya puli ye ka kitab jingpen pau ka wei hadian ka wei ka lenong ngirang sa ha ka kitab jingpen pau ka lenong ka bakha sao ka mat ka bangla ai ha ka ni ka por ka long u Chris batla ka rashi sa shisin biang ha ka kateng ka jong u Jesus Chris ngai khuble ban nga priang subhai pi baro sha ka ni ka channel Khasi Gospel Media jingpen pau ka lenong bakha sao ka dukha bakha sao u Yohanes u yo i ya ka borom ka jong u Jesus Christ bahalo ka khli ka jong u ka don ka pan siar bat ha ka ti ka jong u ka rashi banem ha ka khot ka san u yo i ya weipat u angel u ba mi no na ka yeng ka jong u blay u da perta da ka tien ka bajam ha u Jesus Christ bat u do ong kumni to pha no ya kata ka rashi jong mi batoot nabakata ka ayom banot kalawan nabakata ka jingot ka khndo kala i rkhyang kani ka ayom ot ka tho ya ka jingwan asin u Jesus Christ ya kani ka perthai ban punwai no ya kani perthai bat ban shaw yala ki jong nangta u jisuru ulat ya thu lupa ya kani naga gospel ka ko Mathias kalanong ka ba apusaw ka khat ka balai phuai un pha no ru ya ki angel jong u da ka jing sawa bakraw ko turoy bakin ya lumlang ya ki bala ji jong u na ki saul air nadu ki bakut ki beneng hadu ki bakut jongki jimpapaw kalano bakha saw ka dukhat ka ba khanyo u Yohanes u ye sa way pat u angel u bala mi no na kata ka temple ka ba habneng ha ka ba mauru udon ya ka rashi banap kadkhat ka bakat pra lawan sa weipat u angel nakaduan ka jongblay ubadon ka bor halor kading bad ula perta da ka jing perta bajam hauta ubadan kata ka rashi ka banap ha u new angel udoong to phano ya kata ka rashi ka banap jomi batolum ya ki renjup nya uding sowan kata ka khndo naba ki sowan jongka kilai bha kini ki sowan onle ayu ka dukha baka khandai laong ba uniu angel ulabu ia ka rashi jong u hakata ka khndo bat ula khet ya uta uding sowan jong kata ka khndo bat ula bret no ye ki sha ka jing teliat umso ka bakraw jong ka jing pitar ublei kini kiding sowan ki tho pharshi ya ki sowan klaw ki babuj bat ki bajo ki ba tho pharshi ya ki riu baman baro ki bam ngej bat ki bam kongu ya ka gospel ka jongblay ne ka jingkhot ka jongblay kumbalay thulupa kumbala kran phashi na ka kitab Isaiah kalanong basan kadkhot ka ban kong bat ka baar haba ka bible ko ong kumni jimpapaw kalanong bakha saw kadkhot bakha khandai ba ya kini kiding sowan jong kata ka khndo la bret ya ki sha ka jing teliat umso ka bakraw jong ka jing bitar ublay kani ka jing bitar ka jong blay ka tho shapang ki nyo tuli ki jing yap tham lane ki nyo tuli ki khlam ki bakhadu ha ka ba blay ur sa the ha ka ni ka thai shwa ka jingwan asin u Jesus Christ bat un pharu ye ki nyo ki angel jimpapaw kalano bakhasan ka dekhat ka ban kong nang ta jimpapaw kalano bakhan riu ka dekhat ka ban kong nga sakran ya kani ka banta ha ka ba lai thu ba an the no ya ka pliang ka jing bitar ublay ha ka ni ka khndo ya kita ki riu baman ka bible ko ong shapang kani ka jing bitar ka jongblay ba un yu ya kita kiding sowan baro kay ka banja jimpapaw kalano bakha khandai ka dokha bakha san labatai ba naka shintur jong u kala mi ino ka wailam banap naka shintur ko jongblay ukhun jongblay ha ka jingwan asin ba dakata un sho ya ki kinja ban riu di un sanshar ya ki da uding sanshar nar bat uyu roj ya ki jing teliat umso ka jing shla ka jong ka jing bitar ublay badan bor jimpapaw kalanong ban riu ka dukha bakhan riu ki brew ki bam pediang ya ublay ki bam nget ya ka gospel ka jong blay ki bam pediang ya ka jing sha kin ya ong ha kita kisngi kin ong ha ki lumba bat ha kita ki mausyang to hap hangi bat to buri no yangi na khmat uta basyong halor kata ka khet bat na ka jing bitar uta ukhol lang brot
Thessaloni kalonong menekong ke dekat bapra kong ha kading bame udah penhiar kuput ha kita ki bamkongo ya ka gospel ka jong utrai Yesu jongi uisia wi thu lupa kumni kalonong ban riu phong riu ke dekat ke bakhasan bat ke bakhan riu na bahakmi utrai unwan bat kading bat ki kali ya pom jong urukum kal elang thari ban penwan yala ka jimbitar ha ka bakhilap bat ya ka jing sneng ha ki thilik ding namar ka ding utrai unia sait dala ka wailam ru bat ka do baro ti ki bala peniap utrai ki long shibut ki bakumnu ki bam ko ngu ya ka gospel ki bakanta ya ka jing khot ka jong blai bat ka bible ka batai kumni kitu ki babam do sniang bat ka bai jeli bat ka khnai on penduk lang ya ki ong utrai Jimpau ke dekat ke baat po ko ong kumni ti ya kata ka jing terlihat umso la yu rot syabar kata kanong ba bat kasnam kala mino na kata ka jing terlihat umso hadu ki lakam ki kula jin hadu aspa mile bat ha ka tin Greek bla tho ya ka kitab jimpau kan rius pa stadia kadi ka jing ken jong ki Israel handai ban ken ya kani la sin kumni sao sin chipo kami kan rius pa stadia lani aspa mile sao sin sao ka tho phashi ha batna baro ki kendong kinshrot jong ka perthai chipo ka tho phashi kudup ha baro lani ka perthai baro bat ka bible ko ong ti kata ka jing teliat umso la yurut syabar kata kanong ba kabumut syabar kanong ba Jerusalem ka batmai ya kani on saja hadin ka syajar snam hadin ka jingwan ka balai ujus plus ngan sakren ya kani ka benta ba kani ka snam long ba kai ka baja bala penjot ye ki baman baro kalong keleng saudong jong ka perthai Malki kalonong basaw ka dekat ke bangkong hadu ke balai ka ongkom ni na bahakmi kata ka sengi kawan ka ingkum kalawading tigi basarong baro baro ki balai abanman ki longkum uskum bat kata ka sengi kabawan kan peningkong ye ki ong utrai ki pat kat ban om persa ye ki lemni yo thit lemni katanat Henry happy ki besyipting ye ka kerteng jonga kan mi ka sengi ka hok bat ka jing pengkhia agi thap niang jongka bat pinyo mi shabar ba pin rusit kum ki khun masi babsa haying hadin ke syajar snam hadin ke jingwan ka balai ka jong ujus kris ka bangan sabatai hadin baki baman baro kini la persya ya kan nong ba ka jong blai de hang ni bau blai bishar de hang ni bau blai punjat khadu ya ki baman baro bat ka bible ko ong hadin bala pen ingkhong ye ki baro Kibri ku jong blai ki beren hapo ka nong ba ka Jerusalem babatmai kin mi syabar ka dekat ka balai ka ongkom ni bakin yu rot iki baman na bakin long gad pay hapo kisla kejat jongki hakata kasngi bau blai unle yakani ong utrai ki pat kamdi tang kajing itu lupa jong umalki ti habai di bat kani kebenta akwa ban pengkemau seisin ba ka ayom ot ndashisha kalade kejengwan asin Jesus Christ bangket yaw soko kabalongnya ki banget banra syakathiar kabatho ya ka yimbeneng ka jongblay hapo ka Jerusalem kabatmai kadba ya kini ki soan kabatho ki baman oblay ursa penjot bar ka jing penjot ka jongblay kalong hakasin ka ba nengkong ka baar ka balong ka bakhadu ha ka ba un penjot nakleng sodong ka perthai to ai bo blay un kurkhu ye phi ibai puai nak bentak brom jong blay amen